Blay away by way. Kapitang subhay second amen faithful and true channel. But ni peteng biang ya kenika episode kepa arpuway jong kenika Bible study series. Pada mata kesengi ngin sapen kut no ya kenika menta sepang kejing tau ya ki barak khait. But menta ini pet ya ke keba jia ha kasengi keba hendriu. Wak kejing jia kebalong kejing jia keba bah ha kam jing tau jong blay keba la jia ha kasengi keba hendriu. Kata kepala long kerpang syapang kata ka kam jing tau bakhadu ka lalong ka jing tau ya kabriu ya kaba la shim lene la penwandur na kamet jong briu ya kane kabriu kata ka kurim kapasoti kapalalong kano yarap jong adam kalalong kanuksa kapanikong jong kajing baha jong kajing tau kajing ublay te kaba buat kalong ikan mau sai ia kata kaba u adam ula jer kerteng ya kijin tau beper but ya gitu kamtam haba une u adam ana ula plit ki khamat hadin kajing penyotia kajing ublay ba ula ai ya kane ka kentei ya ka bang syam ha Genesis ar pulai bat ka lenong ka balait khot arpau ha Genesis kalong ka ba khot ar pulai u adam ula ong kumno ya kane ka priu lene ya kane kentei kan pule nakane ula ong kumne kane khadu kalong kasing na kising jonga bat kado na kado jonga en sakot yaka kabriu na bala sei yaka na ubriu te ula ong yakane ka kentei kabriu na bala sei yaka na ubriu isiam hangne na bala sei yaka na ubriu tumut ka kentei kami na ubriu hakane kapor kakentei kami na ubriu bat ha kalong ke balai pat dekat ke ba arpau yakane kabriu la ai kerteng ka im pat balai la ai ka im naba kalalong ka kami jong kiba im baro. He called her Eve, which means mother of all living. La khode ka kabriu na bala seyaka na ubriu. Kabriu nang ta hadin ai kerteng ka im. La ong ka kabriu na marba la seyaka na ubriu. Woman means out of man. Ha Hebrew ki ong ish but isha. Ya kan tail ong isya di kane kalong ka jingmut hakane karukom haba ong kabriu kemut kadai ka jing stang jong ka jingwan jong kane ka briu kawan na kawan na ubriu nang ta im ka kemi hangal thok no ka kemi jong kiba im baro kemi jong kiba im baro kene kedika destiny jongka the woman kadeka origin jongka but im lene Eve kadeka destiny jongka shano kan poi kan long kum ka mother of the living kami jong kiba im baro te balai ublei pat la thao ya ubriu shenrang bat kentei laka jong om dei ba ula thau rengkat bat kiwe pat kimrat shenrang bat kentei balai ha kane ka jing thu shapang ka jing thau ha kane ka lamprang ka baning kong jong kane ka jing thu shapang ka jing thau ba
tang ya kajing long kentei bat senrang jong kibriu la ong hang tu senrang bat kentei henry om ya kiwi pat kimrat. Let's say ya ubriu bat kabriu la thau la kajong kenang bandubu dup seng ya kane kajing long kaba itanat jong kajing long kaba kerpang jong kajing ya per jong ki bat kumjuru ya kajing long ya rangkat jong ki kum kibriu. Let's say ha kajing long kentei ni jing long senrang jong ki la ban ong kumta kenang bandup ban pau lene bandup hikai ya kajing long janai jong ya kajing long jur jong ki. Their sexuality is emphasized to illustrate the perfection of their pairing. Te hakana kurkom ya kajing tau ya kakentei la penwandur na ubriu la sei ya ka na ubriu. But kumno kane ka kedau yangi sya kajing ka jong umesaya. Lesing ngilak ban pej syapang kane na ki jintho jong ki noya thu lupa. But way na ki noya thu lupa lene u prophet de u prophet Jeremiah. Hakalanong kapalai puwe. Hangne une u prophet ule thu ya kajing kular ban ai sya kita ki briu jong ke jutang ki balai te jutang baru blai ba kin sa let pai no na kajaka kapakila sya ring mrau kemuat hari Babylon but kin sa kelalong kataka virgin Israel ki bang siam ha Jeremiah kalong kaba lai puwe kot arpuar pada kene ka virgin Israel kene ka soti Israel bahkan en kot ya ka sya ka jingkalak bamut kenang bandu biok pediang ya ka jutang ke patamai ni pule ya kane ngin pej naga kitab Jeremiah lenong ka balai puwe hak tu ka lai puwe arpuar ka ong kumne sakano pindang artatien ko kun tam sneng tu utrai ula tau ke ke patamai ka pertei ka kentei ka wat biang ya la utengah ka kentei ka wat biang ya la utengah entah dekat lai puwe terter Jeremiah lai puwe dekat lai puwe terter dengan pule ya kane lai puwe du lai pesau hakami utrai uong lapoi ka ya habangan sayate ya ka jutang patamai bat ka yeng u Israel bat ka yeng u Judah kan om long kum kata ka jutang ke bangalayate bat ki kapa temen jungki manba ngalapetin yaki nakakti ban wanyalam yaki nari Egypt ya kata ka jutang jonga ngalapen ken nakane ka daw ngalakan taj yaki uong utrai henrei kan ka long ka jutang ka bangan yate bat ka ying Israel hadien kito kisngi uong utrai ngan siap ya ka an jonga hapo jongki bat ngan tho ya ka ha kido nu jongki ngan long ublei jongki bat maki kin long ki pa jonga te en om don kamshu man la ubriu un hikai ya la upara marjan bat ya la u henmen para dakabaya thu to tip ya utrai na babaro kin satip ya nga nadu ubaritam hadu ubakrautam uang utrai naba ngan samap ya kijing boman jongki bat ngan ken mau syu ya kapap jongki kene ngi i ya kane ublei u ai uns ai yang i kane ka ke patamai ke patamai ngan saya te ya kejutang ke patamai something new creating something new on the earth ka dekat arpue ka ong to bu dak yalade to shnahi ya kijing kedau lenti da perkat bah ya kelenti ba kata ka surok ka philale to one pai ko thei Israel to one pai ko thei Israel to one pai shakine ki snong la jong pandit pai ta saka epat ka wipat ka jinglong kong san jong kane ka kapriu ka kan thei
ha ka history jing penim ya ka ublei un sa ai kerteng ya kane ka briu un sa ai kerteng ya kane ka briu the woman ka ban long ka ba ya long shibanta but kane ka salvation history jong ki briu kane ka ju ka briu ka ban sa kidru ya kane ka kerteng ka kemi jong ki baim lawan pet ya kane gospel kat kum yu anis kalong ka ar yang pule dekat ka basau balei pikuslai ya kata mei ujisu la pai ketin kam pat poi ka ya jonga ne mei hang ni kidon ka web ka translation kyong ka riu kan thei ko riu kan thei balai pikuslai ya kata ko riu kan thei apareng kyong woman lau tho hang ni ban pau don akor mo te rehak tin Hebrew mei isha tin Hebrew ong isha kamut mei ne ka kemi ki khun ne kong ne kenthei tengi hakane ka Bible Catholic la tho mei te namar ba hak tin Hebrew isha ti ngila ban tho ru mei ngila ban tho ru kong hakasi ngila ban tho ru ka kemi ki khun laban ong ru mei ka jingmut ka de ka ju mo le ka ju namar ba ka tin Hebrew ka kimbun ki kentin mo kimbun ki kentin de la supron kam kumta pat ngis ngau thu kat kum ka jing ong ken ka kum ka jing ya dei hak tu ka por bakren ra ong ya ka kemi tu kemut ka jingmut ka de ka kemi ra om de ka kemi mut ka de kong lepas tu ong general kum tu let's say belong ke kenthei kum ta te la dei ya ka tanga ong ka kemi ki khun pa ong isha te kum ta te kene ke de jingmut pa ong hang tu e bangin ya nia ya kene ka tin woman ne riu kenthei kam don jingmut de ka don jingmut bangin sku tu la da ngi pe ya ka original ka tin original bala tho ke jingmut jong pron kam ya to ka tin ha ka tin ka patan rai hang ni Hebrew isha de kumta de ya ka kata ka bala ong isha ha ka jutang ka patmai nomar ba ya kene ya ka ju kene ke jing ong ru mei ya kene ka kemi ya kene kemi ya kene kan thei siam ha ka bakut jong ka jing im briu jong jisu ka bakut ha lor ka ding phna ya ka bangi siam ha ka lenong ka ba kat khandai gospel kat kum yu anis ar phun riu bo ong ha khami mei une ukhun jong phi te ka ju ong tu isha kemubut mei hang tu amderi gabriel bangin ong ba yakane ka gabriel kani ka maria ngis ka tu hang ne ka dek tu gabriel hang tu ka dek ka maria ba ujisu hang tu ong re mei us ong gabriel ko riu kan thei ring ri ban su tu ya ka jingmut kumangal ong menne te kumta te kata ka dek jingmut the haka Catechism of the Catholic Church ru kanobar sau spa kandai pusau at the announcement that she would give birth to the Son of the Most High without knowing man by the power of the Holy Spirit. Mary responded with the obedience of faith, certain that with God nothing will be impossible. Behold, I am the handmaid of the Lord. Let it be done to me according to your word. Thus, giving her consent to God's word, Mary becomes the mother of Jesus, espousing the divine will for salvation wholeheartedly, without a single sin to restrain her. She gave herself entirely to the person and to the work of her Son. She did so in order to serve the mystery of redemption with him and dependent on him by God's grace. Dikata kaba batai ha kane ka jing tho kat kum kane ka jing tho ka badon ha prophet Jeremiah
Sepang kene ke jingwan jong Messiah. Ublay un thau yak ek patmai. Ublay un thau yak ek patmai. Tik kata ke patmai kalong ba Gabriel le ne ka kantei. The Virgin Mary of Nazareth. Ka thei soti ka Maria thei soti jong ka Nazareth. Ka ba la don hapo ka kepo jong ka. Ya u Messiah balakular. Te hang ni ka Maria ka balong ka teisoti ka dei ka ka ba soti ka ba thamai ba ukun jong ka ulong u Adam u ba thamai ya kene ka ba u Paulus apostol u tho sha kinong korin ka sithi banikong sha kinong korin u tho ispang kane ka jangan ke khatsan iwei korin khatsan bat ke khat sapusan la tho saki kumne ka jen tho ka ong ba u Adam u briu baningkong la kelalong ka men sim ka ba im u Adam ba khadu pat ula kelalong ka men sim ba ai jing im ti hangning isutu u Adam ba khadu lene u Adam ba ar udai ucisu u Adam banikong ula kelalong ka mensim ke baim u Adam bakhadu pat ula kelalong ka mensim ba ai jing im u ong une u mu apostol Paul dia kata ke ba long ka ek ba thamai kalong ba haki blei ula thau ya kejing penkelan dakumwe ya kajing thau ke banikong ya ubreu banikong pat kabreu ke banikong ka Virgin Eve ka soti ka im soti ka im dan ka thei soti ke balong ka im ka ba lami na ubreu kene ka im kene ka soti ka im ke banikong la mi na ubreu haparing yong the Eve who was encompassed by the man Adam kumut kene ka im ka breu ke banikong ka don hapo ubreu re kane ka im ke bathamai ka Maria thesoti bat sipang une ukun jongka ha ka jing ko ngo ka ba pura pat ha ka jing pendem ha ka mon jublei te kane kan sa launo ya kita ke saite saikum jong ka jing bom ko ngo jong Adam bat ka to ka soti thei soti ka paningkong ya ka ba la te la kum ya kun ben riu barok khoi sha ka jing sha ka pop bat ka jing yam bat kane na ka jing tho jong wei u bishop bakteng u Irenaeus Saint Irenaeus ni ong ru ya u pa balang tho kumne being obedient she became the cause of salvation for herself and for the whole human race u tho chpang ka Maria Tesuti waka jinglong ko ngu jong ka kala kalalong ka dau jong ka jing pin im nakabanta jong ka yala de pat nakabanta jong ka jaj benriu le jong khun benriu barok ka we de kumta hence not a few of the early fathers gladly assert the knot of Eve's disobedience was untied by Mary's disobedience. Bagi kidon katok ni nakin ki pabalang ong bai yakata kajing te jing khum kebala wan na kajing le bom ko ngu jong ka im de la lau no yakata da kajing ko ngu jong ka Maria. What the Virgin Eve bound through her disbelief, Mary loosened by her faith. Yak kata kepala te lungba jong kajing bom ngai jong ka im de la pelai lu ya kata
da ka jingej jong ka kemut jong ka Maria. Nang ta comparing her with Eve, they call Mary the mother of the living and frequently claim death through Eve, life through Mary. Kini kiri ki papalang ki paning kong jong kabalang Kristan jong kaniam Kristan ki paong ikani. Aba yenu jor ia kani ke Maria kami Jisu pat ka im gila ong ya ka Maria kumne ka kami jong ki pa im. Ka kami jong ki pa im. Bat gil ong gunsin ki kumne ka jing yap leng ba jong ka im ka jing im leng ba jong ka Maria. Tekene kidi kepa ki kepa jong kapalang Kristan ki nadu ki por ki barang sedang spas nam ki barang sedang jong kapalang mo ki long kum Saint Irenaeus nata Epiphanius but Jerome di pilapan page yakini jing thok jong ki mo wad yakini pilapan yo susu yakane tangi lapan pulih susu ya kitu ki jing ong chapang ke jing long jing ene jong jing long soti jong Kamaria tabangi pej kat kum ki dulir bat ki kat bat ki jing tho badon ha po kapalang ki nakanika Catechism of the Catholic Church ka nomor South Park handai pun riu ter hadu Sans Park hadwe langta kumno bat lano u Jisu ubalong u Adam u baar hakatu ka jing yo thia jong ka jing yap ka balong kum katu ka jong u Adam ba ya ka kurim jong u lakha na ka kurung ka jong u Adam la yo ya ka kurim jong u nang ba ka kurung te hakano kapor ba nau Jisu kami kane ka kurim ke jong u hapengi pule ya kaneka kitab jing pen pau long ka ba khat khandai kit khat nyo du khandai ngan pule to ngin ya kemen bat ngin ya shat kemen bat ngin ya ai buram ya u napakane kalong kasngi kentiu kurim jong khun lang brod kanong leit kurim jong u kalapan krek yelade na kapanta ke jinglet kurim la ai yaka ban phong ke jenriam ke bada kalinen banitam ke pernai bat ke bali ke jan phong da kalinen kalong ki kam bahok jong kiru khu ublei nang ta u angel ula ong hanga to tho yakane sukito yakibala khat ngobha sai jeng khawai jong kurim jong khun lang brot wangel usapan buat kini kiktiin kilong ki pasisha ki wan na ublei te halor kane te kala julong ka hikai jong kapalang bahaba utu usipai Roman uladung ya ka kurung jong Chris ha ka jing yo thia jong ka jing yap jong u ka pat ka snam kila tuit na ka kurung jong u kini ka pat ka snam ki balong ka dak jong ka baptisma pat ka Eucharist kini ki kedau lan kini ki long ki dak jong ka jing kha jong ka kurim ke pasoti ke jong Chris berkata kalong kapalang ya kepala kha na kamet jong u tikumba ya katu ka im ke pasoti lakha na kamet jong u Adam tikedon kene ka wei na u Augustine na ka wei ka kot jong u Bishop Augustine Saint Augustine jong ka hipo hawi ka kot hawi jing thok ka jong u ka teng the city of God wa thok kum ne wat ha ka badang sedang wat ha ka por ba sedang haba ya ka briu la tau na ka ingkurung jong u sleeping man u Adam
ulak ublay ulapan tia ya seorang sleeping man but don kaneka jing kedau kaban sawan sepang kaban sawan jong ka jing yalong kaway hapadeng ukris bat kabalang nakatu kabami say nakakurung jong adam ubayo tia tekane kedai ke jing kedau ya ek ban sawan ya kaban sajia ya ka jing yalong kaway jong ukris bat kabalang ka jing tia jong u adam kalong ka jing maya jong ke jing kedau ya kaban sawan jong ke jing yap jong ukris bat haba ya kamet kepala yap jong u kepadang sedin halo keding pena bat ladung ya kamet jong u da usum bat kadei kaladei naka kurung ke jong u ba nangta kersei ka senam bat ka ya ka bangitip ba kene ka kedau ya ka jing wan bat ka jing don jong ki sakramen da kiba kabalang ka yo ya ka bantei ya ladi habong tei kabalong kaktien ba ka jin thok ba khui ka pudon kam ka don ka jinga dei bat ka im ula thau yaka nakas ingkrung jong u adam saka kentei mo siama kitab Genesis tukum juru u Paulus apostol ukren siapang kene ke jing tei ya kamet jong ukris kabalong kabalang tikum ta ka kentei kalong ka jin thau ka jong blei kumba ubreu ulong ujin thau jong u lada yaka la thau na ubreu kene kalong ban pen i ba ka jingalong ka wei jong ka bat ubreu bat lada yaka la thau hakane kerukom kumba kalong kane kalong ban pen i ya kadur jong ka jing long ka wei jong Chris bat ka balang ong Augustine bakuit akawe ka essay jong u ong City of God kalau nang ka arpuar paragraf pakhat nyo nang ta sa away pat uru crowd jong ka balang u Jerome bakuit u la thok kumne ngilaya sngau syapang u Adam u baningkong di tongin yawan menta pengnya pej ya u Adam u baar pat ngin pej kumno ya kabalang la thau na ka krung jong une u Adam u baar kene ka krung jong u try jongi unong penim kat ba udang sedin halor kading pena ya ka ba ladung da usum bat naka la mi kasnam bat ka hato pin kwa bantip na kumno ya kabalang latei na ka bat kasnam ningkong langba jong ka baptisma jong ka ya ki pop lamap nangta da kasnam jong ki martir nala penpong penskiat ya kane kabalang ong uneu u Jerome bakui tikum tu ngila poi sebukut jong kalanong kabalai jong ka penta jong kanika lesson badai sepang ka Pentateuch ki kitab santri kitab banikong jong ka Bible tingin saya peteng biang saya sam ya kini ki jing batai ki ba lengkot lada ki bam ya kapor makana saya sam sikiwei bakin yo jing mentai tingin saya kenduk biang jing pule Bible jing study Bible jing duriap ka Bible man kata yo kendiat te haduk ba nginda deb ka Bible baro ka we